khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka Federation of Khasi Jaintia and Garo People North Khasi Hills mynta ka sngi ka la ïoh ban pyllait paidbah ïa ka kali kit nongpang ne ka ambulance ban ai jingshakri ïa ki paidbah ka them Ri Bhoi ha ka jingïalang kaba la pynlong ha ïing dorbar jong ka Sajer ha Nongpoh. Ïa kane ka kali kit nongpang la pyllait paidbah da u Bah LDN Lyngdoh, General Secretary ka Seng Kmie, ha ka jingïadon ryngkat u Bah Elton Cliff Warjri, Vice President ka Seng Kmie, u Bah Louis Star Lyngdoh, President ka FKJGP North Khasi Hills, u Bah Lumlang Mawnai, Senior Vice President ka District, lem bad kiwei kiwei ki nongkitkam bad ki dkhot jong ka seng. Ka jingpyllait paidbah ïa kane ka kali kit nongpang ka dei ruh hadien ba ka la don ka jingud jingnam bad ka jingkyrpad na ki paidbah jong ka them Ri Bhoi, khamtam kito kiba duk kiba rangli bad duna ha ka ïoh ka kot, kiba ju mad jingeh na ka por sha ka por haba donkam kyrkieh ban kit bad ban bah ïa kiba pang ba shitom sha ki jaka ai jingsumar. Na ka liang ka seng ka don ruh ka jingangnud ban pynïoh pat sa ka kali kit met ïap ha ki por kiban dang wan. Haba ai jingkren ha kane ka sngi, u Bah LD u la pynpaw ïa ka jingsngewkmen shikatdei eh ba ka seng ka la lah ban shim ïa kane ka sienjam ban pyllait paidbah ïa kane ka kali kit nongpang ban ai ïa ka jingshakri kaba kham bha sha ki paidbah kiba mad ïa ki jingeh bad ki jingpang jingshitom bad ai ruh ïa ki jingkyrkhu kyrdoh sha ki nongïalam jong ka district ba kin nang lah shuh shuh ban trei kham bha ha ki por kiban dang wan na ka bynta ka bha ka miat bad ka jingmyntoi jong ki paidbah. Ban ai, nga sngew kin ai ka jingïaroh ïa nga, ïa ka jingïarap ban noh synñiang ïa kane ka ambulance. Hynrei nga ïathuh ïa phi, la kam dei ka team ka jong u Bah Lui, Bah Lumlang, Bah Shan, ym don hi ruh ban poi pyrkhat ban kwah ïa kata. Ka jingïarap ka jong nga ka long tang khyndiat eh, kaba ym pat lah ban ïathuh. Nga trai tang ba ïathuh number plate ruh pat dei ruh. Hynrei pat ka jingai khublei jong phi pat ka dei ka burom ba nga sngewtynnat, ka long ba ngin kyntiew uwei uwei. Kata ka dei ka rukom treikam jong ka seng FKJGP. Ka kam kaba khmat tam, burom ïa la ki nongïalam bad u nongïalam un burom ïa la ki member. Khlem da kum kawei ka ïing, kum kawei ka sem, kumba nga ju ong, ka FKJGP ka don san tylli ki dak kaba ngi ong FKJGP. Lada kine san tylli ki dak ki khem ha ka shisien khem, mo kata da ka FKJGP kaban ïakhun lang da ka jingïatylli lang naduh u dkhot barit bad naduh u dkhot baheh. Ñiar ka North Khasi Hills la bun bun snem mynta kam shym don ïa kata ka lad ka lynti ïa kaba kan lah pat ban ïarap ïa ki paidbah ki duk ki suk kiba ju ud na ki por sha ki por. Kam nym dei u bakla lada nga kren, namar u paidbah hi ha ka pang ka shitom, ha ki jingeh baroh, un phai khmat nyngkong sha ki seng bhalang. Don kiba kylli shano ki seng bhalang ki jah ha por election. Ka FKJGP kam don por ban ïaleh politics. Ka FKJGP ka dei ka seng kaba long available beit naduh ba la pynkha ïa ka tad haduh ba ka ïeng. Ngi im sngi ban peit ïa ka jingeh jong u paidbah salonsar jong ka Bri u Hynñiewtrep. Ka FKJGP ka noh synñiang ha ba bun ki bynta, sha ba bun ki jaka. Kata ka dei ka nongrim jong ka FKJGP. Kane ka dei ka sngi kaban sah jingkynmaw ïa kaba ka North Khasi Hills kan ïoh ban plie ïa kane ka ambulance mynta ka sngi, kaban dei shi bynta kaban ïarap ïa u paidbah, u duk u suk, u jynjar ha ka pang ka shitom. Nga sngewkmen ba kane ka sngi kaba ngi ïoh ban plie ïa kane ka ambulance kan dei ka jingkyrkhu ïa ka seng North Khasi Hills District. Kumba la ong i Bah Elton, service to people is service to God. Nga sngew ban ong kata ka dei kaba shisha. Lada ka FKJGP North Khasi Hills ka pyndonkam hok ïa kane ka ambulance ban ïarap ïa ki briew kiba shem jynjar, ka jingkyrkhu ïa phi ka seng, ka jingkyrkhu ïa phi ka dkhot bad ki nongïalam, phin ïoh shikatdei eh. Wat pynlong pat ïa kane ka ambulance kum kiwei na ki ambulance kiba la mih kot khubor ha kine ki snem kiba la dep, kiba long pynban ka ambulance kaban ïaid da kawei ka lynti. Kata kan dei kaba nga khang pyrshah, lada don mano mano ba pynïaid kane ka ambulance bad don mano mano ban ñiah nangne shakhmat, la dei ban khang pyrshah ïa kiei kiei baroh naduh mynta ka sngi. Kane ka ambulance kan leit thik tang na jaka ïing ha hospital bad sha jaka ba leit buh ïa ki briew ba donkam. Lait nangta ka jaka ba ka lah ban leit tam kan dei tang hapoh workshop lane ha jaka saiñ. Wat nym pyndonkam personal ïa ka. Wat ai ba ka kyrteng ba la tah hangtei. Ka kyrteng kaba ka jaitbynriew ka buh ha khmat ïa ka. Kata ka dei ka FKJGP ba phin pynlehraiñ tang na ka bynta ka jingsngewbha ka jong phi ïa kaba phin pynlong bakla ïa ka ambulance ka long kaei kaei kaba sngewsih tang. Katne tylli phew snem ka FKJGP ka la ïeng ha ka nongrim kaban ïoh ïa ka burom hamat ki jaka ba ngi ïaid. Ki riew rangbah, ki riew shemphang ki ju phone ïa nga kum General Secretary, ïa u Bah Elton kum senior, ki ju phone ban ai ïa ngi ki ideas lane ban ïa pynliew jingmut bad ngi kumno ba ngin nang pynskhem, kumno ba ngin nang ïeng ban ïaleh na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew. Ngeit ba ka jaitbynriew jong ngi kat nang mih ki sngi ngi shah ban khñiot beiñ ha bun ki rukom. Mynta ngi lah ban access baroh ïa ki network, ïa ki mobile jong ngi, ngi i ïa ka jingeh ka jong ngi kaba kyllum, kaba ker sawdong ngi naduh ki border haduh ka main Shillong bad kumta ter ter. Ki jingïakhun kiba ngi ïeng naduh mynshuwa tad haduh mynta ki dang ïaisah. Ka sorkar, na kawei ka sorkar ha kawei ka sorkar, ka pyntyllun bad ka buh pending ïa ki issue kiba hakhmat duh ïa kaba ka seng ka jong ngi ka shim. Ngan ong ïa phi, ngim tip ba ka seng FKJGP lano kan khot biang ïa phi ki shipai na poh North, lano kan ong biang phin long kiba la khreh. Ma ngim tip ba ka jaitbynriew jong ngi ha kano kano ka sngi ngin hap ban long kiba la khreh. La bun ka jingshah ñion beiñ, la bun ka jingshah leh shiliang. Kat dang mih ki sngi nga i ba ki rang Khasi jong ngi ki dang duna. Nga buh ka appeal sha phi ki dkhot jong ka North Khasi Hills, ki dkhot kiba shitrhem, long ki dkhot kiba im sngi ha ka burom, im sngi ban peit byrma ïa ka jingeh jong ka ri ka jaitbynriew. Federation of Khasi Jaintia Garo People North Khasi Hills District, ha ka jingïakyrshan lang jong ki para member kiwei pa kiwei kiba don hapoh ki circle ki unit bapher bapher hapoh ka North Khasi Hills District. Na ka liang jong nga nga sngewbha ban pynpaw ïa phi ïa ka jingsngewkmen ïa ka jingkyrshan jong phi ïa ngi kum ki nongïalam kiba ha khmat. Bad nga sngew ruh ban ïathuh khyndiat haba ïadei bad kane ka ambulance, kumno ngi ïoh ïa kane ka ambulance. Nga sngew ban ai burom khyndiat, shi khyndai eh ïa u General Secretary jong ka Seng Kmie, i ba la ïarap ban pynïoh ïa kane ka ambulance. Ha ka jingïakren ka jong nga la slem bad ki nongïalam jong ngi hapoh ka North Khasi Hills District. Hynrei da ki snem ki snem ngim shym la lah ban pynurlong. Hynrei ha kine ki sngi, ha kine ki taïew kiba la dep, ngi la lah ban pynurlong da ka jingïarap lem jong u General Secretary jong ka Seng Kmie, uba la trei shitom bad ngi ki nongïalam jong ka North Khasi Hills District. Bad nga sngewkmen shi khyndai eh ba ha man ki por kiba ngi na ka liang jong ka North Khasi Hills District ngi ud ngi nang shapoh na ka liang jong ki nongïalam jong ka Seng Kmie kim shym la kynran dien. Hynrei nga sngew ba ka jingdon ryngkat jong ki nongïalam napoh ka Seng Kmie ka long kaba ai mynsiem ïa ngi ki nongïalam shapoh ka North Khasi Hills District. Ym dei tang ïa ngi ki nongïalam jong ka North Khasi Hills District, bad khamtam ïa phi ki nongïalam jong ki circle jong ki unit kiba pher kiba pher kiba don hapoh ka North Khasi Hills District. Bad nga sngewbha ba ngi buh ïa kane ka ambulance kumno ban shakri ïa ki paidbah jong ka dong Ri Bhoi hi baroh kawei. Bad kumba long mynta ngi don tang kane kawei ka ambulance. Hooid, ha ki snem kiba la dep ngi la don mynshuwa, hynrei na ka liang jong ki nongïalam kiba rim kim lah ban pynïaid shakhmat, hynrei hadien ba na ka liang jong nga kum nongïalam hadien ba nga la shim kti kum president, nga pyrshang da ka jingïasynran lang ki nongïalam jong ki district, jong ki circle jong ki unit bad ki nongïalam jong ka district hi ngi la lah ban sei kane ka ambulance. Bad nga sngew ban ong ba ka kham pynsuk ïa ngi ki nongïalam lada ki members jong ki circle jong ki unit kiba pher bapher kiba don hapoh ka dong Ri Bhoi ki donkam ïa ka ambulance, ngi long ba la kloi ban ïarap namar ba kum long mynta hi ngi la don hi la ka jong ka ambulance. Ngim donkam shuh ba ngin pan na kiwei pat ki para seng bhalang, na kiwei pat ki riew shimet. Hynrei mynta pat ngi la lah ban sei bad pyndonkam hi da ka ambulance ka jong ngi kaba ngi sa plie shen noh mynta ka sngi. Kata ka dei kaba na ka liang jong nga nga sngew ban pynsngew bad pynpaw ïa phi ki nongïalam jong ki circle jong ki unit kiba pher bapher kiba don hapoh ka North Khasi Hills District. Bad hooid kumba la mait phang na Senior Vice President, ngi khlem da lah ban len ïa kaei kaba ki paidbah ngi ki ïa phone ki ïa kren ïa ngi ki nongïalam jong ka district, jong ka Federation of Khasi Jaintia North Khasi Hills District, kaba ki donkam ïa ka ambulance ïa ka jingïarap na ka liang jong ka seng FKJGP. Hynrei na ka liang jong ngi ngim pat lah ban pynurlong. Hynrei nangne shakhmat ngi kyrmen skhem ba ki paidbah jong ka dong Ri Bhoi ba kane ka ambulance kaba ngin sa plie mynta ka sngi kan shakri kham bha ïa kine ki snem kiba la dep, kumba na ka liang jong ngi ka seng ngi shakri namar ki paidbah, bad kane ka ambulance ruh kan shakri namar ki paidbah kiba pang, kiba don hapdeng ka jingpang ka jingshitom, kiba don kiba mad ha ka jingshitom ha ka jingjynjar hapoh ka dong Ri Bhoi kiba kawei. Kata ka dei kaba na ka liang jong nga nga sngew ban pynpaw ïa phi ha kane ka por. La don sha ka jingthmu kaba la slem ha ba ngin ïoh ïa ka ambulance. Namar bun kat haba ngi leit ngi wan ki jingphone ki paidbah, ki nongshong shnong, kiba ju ïeit ïa ka seng, kiba ju kynmaw ïeit ïa ki seng bhalang, ki ju phone, ju ong ba ïarap lem ïa ngi. Ngi don ki jingshitom shane hapoh shnong hapoh thaw, kat kaba ngi ïeit ïa ka jingïarap ngim ju ïoh. Hynrei na ka liang jong ki paidbah ki ju ud, ki ju nam. Kumta ngi la ïoh ban ïa phylliew, ban ïa shong ïa ka meeting, ban ïa pyrkhat kumno ba ngin ïoh noh ïa ka ambulance ban ïarap lem ïa ki paidbah, ki nongshong shnong, ki nongshong thaw, kiba don sha ki kyndong kynshrot. Bun ki jaka kiba ngi ngim lah ban poi na kiwei ki kali, hynrei kine ki ambulance ngi kyrmen ba ngin lah ban pynpoi ïa ki sha ka jingïoh ban ïarap na bynta haba ïadei bad ka pang ka shitom, lane kano kano ka khia ka shon jong ki paidbah. Ngi la ïoh ban ïa shong meeting ha kine ki ar hynriew bnai, hynñiew bnai mynshuwa. Ngi la ïoh ban ïa shong meeting arsien laisien ban ïa pyrkhat kumno ban ïa tei. Te ngi la don ïa ki artylli ki jingmut ki jong ngi, kawei kan dei ka ambulance bad kawei kan dei ka mortuary vans. Te kaei kaba ngi la dep mynta ba ngin ïoh, ngi ïoh ïa ka ambulance, ïa ka mortuary vans, nang pyrkhat pat shadien kumno ba ngin ïoh ban wanrah. Te ngam da don shibun ki kyntien. Bha bad ka jingïatylli para ma ngi. Khublei Bah Lui ïa ka jingtrei shitom ka jong phi ba phi la lah mynta sngi ban wanrah ïa kane ka ambulance, ban pyllait paidbah ïa kane ka ambulance ban shakri na bynta ka thaiñ Ri Bhoi. Service to God, service to mankind is a service to God. Ka jingshakri ïa u bynriew ka dei ka jingshakri ïa U Blei. Kyrmen, nga kmen eh ba kane ka FKJGP North Khasi Hills ka don kata ka mynsiem ban ïarap na bynta ki paidbah jong kane ka thaiñ Ri Bhoi. Bad na kane ka jingsang ka jong phi, na kane kawei ka ambulance, nga ïohsngew ba phi sa ïoh sa kata ka mortuary van. Kyrmen ba ka jingïatreilang jong baroh ka district, ki circle, ki unit ha kane ka thaiñ, ngi lah ban ïoh ki ambulance bad ki mortuary van. Kumba nga ïohsngew mynta ba i General Secretary jong ngi na seng kmie i la don bynta ban ïarap ïa ka North Khasi Hills. Ka long kaei kaei kaba sngewtynnat, kaba heh pynheh mynsiem ïa nga. Nga ngam tip haduh da poi hangne, hangne nga sa tip ba i dei i General Secretary iba lah, iba don mynsiem sha na bynta ka thaiñ Ri Bhoi. Bad ym dei tang ka thaiñ Ri Bhoi, bad baroh ki district kiba donkam ka jingïarap, i long iba la kloi. Nga don ha kane ka jan bad i General Secretary naduh mynta don 20 snem tam, 23 ki snem tam nga don. Nga i ka mynsiem shynrang, ka mynsiem ïarap ka jong i ka don. Bad i ym lah lano lano ruh ba in phai dien. Kyrmen ba i General Secretary jong ngi in dang ïatrei bad dang pyrshang ban wanrah ïa ka jingïatreilang hapdeng ka jong ngi.